khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement hapoh ka jingïalam u Bah Shormandar Sohshang, President HNYM, Lai Lyngdoh Pyllun, bad u samla Jimwerson Blah, President HNYM Nongkhlaw Unit, ha ryngkat ki nongshong shnong, ha ka sngi ba ar jong ka taïew ka 9 tarik u Ïaïong, ki la leit ban jurip ïa ka umbam umdih jong ka tnat PHE kaba don ha ka shnong Mawkaiang, ha kaba ka HNYM ka la lap ba ha katei ka jaka ka la long kaba dap da ki jaboh jabaiñ suda ha ka umbam umdih. Shisha u la ong ruh ba ha katei ka jingjurip ka HNYM ka la lap ruh ba naduh ki filter ym shym la don shuh ka jingtap, nangta ka top um, ki jingkhang ruh ki la pyut lut, bad ka khyrdop ruh khlem don shuh, bad ki jingkhang ruh kim long kiba bit kiba biang, la shu jot pathar. Ym tang kata, katei ka jaka nalor ba kam don shuh u nongap, ka la kylla long pynban ka jaka leh jakhlia ne ktem awria. Bad ïa kata la ithuh lyngba ki dak ki shin kiba la don ha katei ka ïing ap bad ruh ka top um. Shisha u la ong ruh ba katei ka um ka dei kaba pyndonkam ne dih da ki san bad hynriew tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka Nonglwai, Nongkhlaw, Pyngbah, Mawkaiang, Nonglwai 2 bad kiwei kiwei, bad ïa katei ka top ne ka jaka pynïoh um la khmih bad peit da ka JAC jong ki san sordar shnong. Khar, khar, khar. Batai ni. Ngi wan jurip ha kane ka water supply ba don hangne, Mawkaiang. Te ngi la lap shibun ki jingjakhlia bad ki jingjaboh jong kane ka jaka. Te ngi ïohi ba ki don ruh ki plastik ha ka jaka, ka filter, ki bitor kiad, ki jingkhang ruh kim don. Tu ka ban supply ïa ka um ruh, ki jingkhang ruh kam don. Ngi lap hangne ba kane ka jaka ka long ka ktem awria. Namar ba ngi la ïohi ba ki dak ki shin ba ki don hangne, ki long ki la pynpaw shai ba ka long kum ka ktem awria. Te ngi la kyrpad ïa ka PHE, te ka dei ban pynbiang ïa kine ki jaka ap, jaka ba thiah, ki daru, ki dei ban pynbiang kine ki jingkhang ïit, ki jingkhang. Te nga kyrpad ruh ba ki dei ban pynbiang artat ïa u chowkidar ban ap hangne. Te ka dei hok ba chowkidar kam don, te ki briew kin lait lan ha kane ka jaka ban kin wan leh kino kino ki kam sniew hangne. Te nga shu buh jingkylli kawei na ka PHE. Mynshuwa ki la don tu ki chowkidar ba ap hangne. Te mynta pat kim don shuh. Te lada ngi lap ïa ki trai shnong ne ki nongwei ba wan leh kam awria hangne, te ngi lah ban leh da kano kano ka kam ba pynshitom ïa ki nangne shakhmat lada ngi lap. Kaba nyngkong ka long ka gate hangtu ruh kam long. Nangta kane ka quarter ruh hangne kam long. Nangta katei ka filter hangtei ruh dap tang da ki jakhlia kaba im long shngaiñ ban dih. Namar kane ka water supply nangne ka dei kaba supply ïa ki hynriew tylli ki shnong. Nga lah ban jer ba ka Nonglwai, ka Nonglwai 2, ka Nongkhlaw, Nongkynjang, kumta ka Mawkaiang, Langdaiñ. Ka buh ïa ngi hapdeng ka jingma lada ngi dih ïa kane ka um. Baroh shi katta ngim tip ba ka long kumne. Hynrei hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor katto katne, haba ngi la wan hangne, ngi la pynban ba kane ka long kaei kaei kaba sngewsih ïa ngi. Hangto filter ruh la shu don tang kitu ki pipe kiba la pait, kiba la jot, ki don ki plastik, ki don kiei kiei, ki klong kiei kiei hangto, ki jri kiei kiei, ki jaboh jabaiñ hangto. Kaba mut ba baroh shi katta ngi la shu ïa dih beit ïa kane ka um. Te peit kum katei ka tangki hangtei ruh ha ka jingshisha la dei ban don ka jingtap, hynrei la shu buh hangto. Ngi ïoh la ong ba katkum ka jingujor ka long ba la ïohi ba ki khynnah kiba wan ïaid wan ïeng hangne ki long kum la shu pynlong kum ka jaka jngohkai. Ki kiew sha jrong, ki kiew sha tu sha jrong, ki leh kiei kiei mo ha ka jinglong khynnah, ki lah ban kiew hangtu ki bret kiei kiei kiei. Kata mut ba ka long kaei kaei kaba jaboh jaban, ka pynjaboh pynjaban ïa ka um bad haba ngi dih mut ba kaba ap jingma ïa ka koit ka khiah. Ngi buh jingkylli ïa sorkar. Kane ka quarter hangne ka don, hynrei chowkidar um don. Shaei jah uto u chowkidar? Ïohi ba ka long pynban ka jaka jngohkai jong ki khynnah ki samla. Nangta kumba la ong ba ka la kylla long pynban ka ktem awria.